Kahnyo Trap Youth Council HYC Kalashin Magasanjam Kabatang Regabapa Yaka Letter of Petition Sha Kameglaya High Court. Kani kalong halor kijinglong jingman kabajur hak surok shilong penursla dauki kabalashim kijing embryo. Habakrani kalat patai kubor presiden ke HYC uparoi kupar senrem ulaong manado pasdang menpenhe kani kusurok kubash pongut kibrio keladu ela kijing em. Ulaong balahagadai hakasnem arajar arpulai arngut kelaklat no hagasnem arajar arpusan sangut benagajuk ulong yeng getup iwi kelung kelaklat no bat hak arpau terik ru jong yayong arajar arpunrio arngut kelaklat no akusno maulie namar kijing tua kendo. Ubaroi kupar senram mula keno bagajing yai biteng kum kini kijing ja kalak bandai bagajing kentre kesurok kam shim lalong kat kum ki kendon ke babiang bandan kijing shingai. Ula kedo bahagi ni kesurok kamdon kidak man ajing maham ni ki warning sign ki barricade lan ni ki reflective indicator bakur kompenya kali ke berhenti ru kamdon. Ubaroi kupar senram mula dawa ba kaying syari ke depan hukum ya ke sarkar jelak NHIDCL bat ke PWD ban pentri kam mardor kilat jingada baru ke badan kam ban penlong ya ke road safety audit ban pentikena ya ke jingbet jingbiang ke surak ban penbet ya ke kompenya kali ke jaka barang don ke jing trei bat ban ya dai pat ba bat ban penkit clear igi bor ke bedi kmi alor ke jing nosngan jong ki surak ulong ba ka seng ka pediang ya ki kampenroy bagi kampenroy dai ban le da ka bayapen ya ke jing embryo ka jing nosngan pat ba ka dai ban long kamat ka ba kamat de HYC ka kmi lenti ba ka yeng syari kan jim kia mardor beneda ke jing em bat ki mar ki mata jing nong syong bat ki nong wan jong ake perthai ki ba penan kam ya ke surak surok budang senat thamai ko angut na ki perdo persnam ki jongi ki ladu ila ka jong jing em ha ka tu jing ja ka basusi ka ba ka jing tua khando ka jing tua jong ki ma ko lawan ra ya ka jing du e ya ki mensiem jong ki angut ki rong ba ko ngimla ban lenru ba kani ka surok nadu bala sedang ya kan hakini ki ar balai teligi snam ngiyo i ya ki jing ja accident ki ba kha ki balawan ra ya ka jing du no ya ki mensiem ki ba koridor ba kum juru ka jing julor jong ki kali ki tiar kita jong ki rupai ba kadai gawe ni ki surok ki ba ki nong chong snong jong to kadong kathan penursla sedu sedau ki penon kam ki tourist da ki spa de ki hajar ngut ki penon kam ya surok hot ni thu bangi don kam ban sna ban penhe ya surok ban kumta ter kenapa kan suk ya ka jingle jingwan jong ki pai ba ki ba penon kam tu surok ni pedang ya ka development ni pedang ya ni pedang ya ka roi ka par ni so comment abang iyo ya kalat ban yo ki surok ki babha ban penhe ki surok namar kan ni kan wan ra ka jing mentoy ya ki nong chong snong kan wan ra ka jing mentoy ya ka jelah hi bro khwe ndrei kum ga seng pat ni so khya habang iyo i ya ki ni ki jing ja ki baja na ka por sa ka por ngimla ban len lada ngi kan mau bhai ki jing ja nadu balas dang ka ni ka surok ban penhe ka ni ka surok ka than pun ursla hausnam arja arkulai arngut ki beriu ki ladu la ka jong jing em na ka jing tua khando to ka jaka hakasnam arja arsan sangut ki beriu na ka jo kolong yen khlung ni badang red kemi ba ki bahi ngasam ko sangut ki lahap syariat ba ki ladu la ka jong jing em bat menin gesngi ngiyo sa ya ka khubor ka ba sa arngut ki beriu ki ladu la ka jong jing em na ka jing tua khando ka jing tua mau lengba ka jing tre jong ka surok bat ndai tang ke ki ngiladu ki ladu la ka jong jing em re ki bun ru ki kali ki bala julor lemba ka jing tua khando ka jing tua ma tingi ngi syam ba kani ka jing sna jong surok nang ni na shalong shadu chapun sha lemba pendusla shadu shadau ki imat ka don ke ya ka ba kinong pentre kinong pet ya ka kam kim syam labut renti but bed ya ki kendon ki badai ban pet ha ka por bat sna ya ka surok namar habasna ya kasurok de bandon kita ki kilat ki ban pentikena ba kanom don ka jing julor ya kitiar kita kanom don ka jing du no lani ka jing mensau jong ki brio ki ba pendon kam ya tu surok ndai hagani ka surok ka basna nangni na shalong penuslah do dau ki ngilap ba imat ka don ka jing du na hangnu jong ki brio ki ba pentre tu surok bat ki department lang ni ki tanat jong sarkar ki bapet ya karu komtre ya kene surok kabalawan ra ba ladangi ken kala pois da kumba ship hongot ki brio ki bladu la ka jong pensi ti halor kani ka jingja namar ba kamde ka jingja ka ba jatang sisien menin ka si kumo ip o arja arpulai arngut ki brio ki ladu la ka jong jingem ha ja arsan sangut ki ladu la ka jong jingem menin arngut ki ladu la ka jong jingem ba ka jing julor jong ki kali ki tiar kitar ki bayak ngam kani ka surok halor kani ka
kijingja na kaleng jong kaseng ngilas ngudai ban tho syaka high court bodon burom jong kajala Meghalaya ka jong ban pentep ya kini kijingja ki baca lembaga jing snai kini surok ban haju ko po ban kerpat ya ka high court ba kadai ban syimkam ban pentikna ba ka jingya jingyen lembang ni surok mo nang ni na silong sa penursla syadu syadauki hakni ka por ka bodon ka jing pentre ya kini ka surok kadai ban long ka basingan kumba kolong menta ki beriu kim singan syu kayak kayen bat ngimtep balada umdon badot lada umsyim mi kilat kelinti ban yada na kajing penjulor ya kitiar kitar ban yada na kajing la kajing wanra ya kajing mensau bat ya kajing yap jeng ki beriu le si ki bopendon kam ni surok yo le si ya ki sngi bat ki por ki ban sawan nginang do ya ki mensim beriu mo ki bopendon kam hinomla ban khangsa ya ka surok hilak ban khang si sngi asngi lai sngi ndrei kadi ka surok bopendon kam dik kumong oi ki hajar ngot ki beriu ni surok telada khangsa kumbakalong menta ka office jong SDO civil jong apun ursla apun mi ko ada ban khang ni surok sipo hatu kata ka de ka permanent solution ka bapinla ban khangsa eu surok ban nom ya nom yen tengi ngis ngo ba lembaga ni gajing tho ya ka ba ngi la tho menta ka singi ka high court bedon burom ka jongi ha kadur jong kata ka letter petition ka mangi ong ba ka high court kan simkam kan sim ya kan ka kam ban pethu ya kini ki jingja ki belaja kini ki ar lai teli isnam ban penting kena nang ni syakmat bakin kum kini ki jingja kim dei banja shu